Kanigiri ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Kiyo ka jingkhen jong kinung yo atmai ka jingpang COVID-19 ha kari India. Sakhi ka Meghalaya ru ya ka jingki hopo ka jala. Pensangi asendon ni ka examen class 10 jong ka CBSE kat ba on penbena tmai bat hadien ya ka examen class 12 jong ka ni ka board ong ka sarkar India. La rakhi min ka sngi ya ka lungkhu snem ka banyu punyo jong ka sngi kanti lama ni ka flag hoisting day ha ka snong Moirang Manipur. Bat menta ka sngi ka jing rakhi ka sngi sedang jong snem thamai ha pedeng ki jai benri Bengali bat Assamese ban pediang yu snem thamai khat South Spa Arpokra. Ki kubor ki babnya. Hari India la yu jingkhen berkidon shilak Prapusa hajar lai spa nyopu armut kibri beli thamai ki jingpang COVID-19 tang hagini ki arpusa kunta ki belala kabla kanti ki jingkhen jugi be opang COVID hakari shaka shiklur lai pu pralak nyopu la hajar praspa arpusan mut katanat ka ko ki khia jung sarkar India ka itu bakat hadu menta la deb ban aya khatwi klur khatwi lak nyup kunda hajar teli ki dos jong ka dawai tika ya danu COVID-19 kani katanat sarkar kalai thuru bah kini ki arpusa kunta ki belala prapu ar hajar lai spa lai kunda ngut kinong pang COVID ki lagi mi ni ki jaka sumar kabala kanti ki jingkhen ki bela kot na kini ki jingpang shaka shiklur ar pulai lak lai pundri hajar ngut bat lai thuru ba shi hajar ar nyungut ki briu ki la khlat no nakadaw jung ki jingpang ha kini ki arpusa kunta belala Kajala Meghalaya ru kala sakhi ke jingki ke bejur tam ha ka sisngi ha ka bede ba ka jingyo athmai jingki bri ye ke jingpang COVID-19 ha ba sis pa ngot ki bri ki la yo athmai ye ke jingpang min ke sngi ki ba kanthop ya sanphongot na East Khasias district arkundai ngot na West Giant Hills hendri ngot na Ribhoi laingot na West Khasias bat arngot na East Giant Hills district henen ka sngi sa sangot kinong pang COVID ki la kot na ke jingpang ka sarkar Meghalaya kala ai hukum ya katanat ka ko kya pakan ban klan shu ya ka jing ai tika ya da na kani jing pang ha kaleng ka jila Menteri Rang Badu Narendra Modi lo ong ba ka khlam COVID-19 kala plilat ban thau dor thamai ya ka perthai bat ikiru kom trekam jongka bat kan pun thamai ru ya ka san perkhat jong ban riu haba pli ya ka Raisina dialogue ka banta ka ban riu lomba ki kor ki board ka internet umuri ulo ong ba ukun ban riu onum la da lele ru ban job ya kani ka klam lemda iwe baro ha keleng ki jaka klem da khen ni ji pher ha pedeng ki jai ban riu jong kiri ka perthai hendrai baro salan sarhi ki mi no naka Menteri Rang Badu ulo ong bawat ha pedeng ki bepon ki jing e ba ki majun thot kari India kala la ban sam keleng ya ki dawai tika ya dano COVID-19 saki prapo teli kiri jong ka perthai ka sarkar India kala pensangi Eswashipor ya ka jing penlang ya ka examen CBSE na ka benta ka class 12 bat ya ki examen na ka benta ka class 10 la pensangi asendon ban penlang Menteri Rang Badu Narendra Modi nenggesngi ula penlang jingelang bat Menteri Ketnat Puli Putih jong ka sarkar pedeng ha ka jingi dan kat ru bat ki wedi ki he sarkar ha New Delhi ha ka bala kmi binia ya ki kam ki bede ka jing penlang ya ki examen CBSE ki bala penbet ban penlang ha ubnai ban wan Menteri Rang Badu ula penpau ba ka jingka jingkhia jing samla puli kalong ko bakong santam na ka benta ka sarkar ha ka baulo ong ba ka sarkar kan bu jingmut halor ka bha ka miat jong ki khna school ba ka samla puli khna ban ya da ya ka jingka jingkhia ka jingki da ka ba khmi ru ba ka nam dan jing thot ha ka liang ka puli puthi ka jongki sub divisional officer jong ka Amlarem sub division Abhilash Baranwal IAS lengba ka hukum ka ba ulapan bena containment zone yang ri tli kisnong ki bedan hamar khap uput India Bangladesh halor ka jinglap ba kidom ki bri ki ba yo COVID-19 ki bala ban bu jingma ye ki be bat ulale ekani kana man khanglat ek jing sapriang jong ni jing pang sha ki be ki benda jong district kani ko hukum kabala trekam na du kasiteng senya jong ka khatsau tere uye yong ka tan min ka adong ya ka letkawan sha ki hindri tli ki snong ki bakan thop ya ka snong pedeng ka darang kongwang lemba dauki bat bakur ki badan kami ki jingbut dien ban lap ki wede ki balai kendu ki nong pang COVID ban pensyong kerpang bat ban pha test khnang bakan long ka jing snga ni ki we ki nong song snong
Kani ka kubor kawan Shapina ka All India Radio Shillong. Laitli kijing blian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur penjenga iway na iway pan habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. 2 minit lang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Kadi ka All India Radio Shillong bat bintang ini betan biang yaki kubor ki basa. Ya kalam khu snam ka banyo punyo jong ka sngi kinti ulama ni ka flag hoisting day la rakhi nin ka sngi ha INA Martyrs Memorial Complex Moirang Manipur. Ha ka ba menteri rang ba N Biren Singh ulapan phu pen phieng ye ka jing rakhi kum kong san. Ya kini jing rakhi la penlong da ka jing trilang ha preng ka tanat arts and culture jong sarkar Manipur ka North Eastern Council ka ta ka NEC par ka Jawaharlal Nehru Manipuri Dance Academy Imphal. Day haka kat sautri jong yayong jong ka snam kat kanai spa sau pusau baya kalama jong ka Indian National Army lakan tiyo bat penher ha ka sin ka benungkong ha ka ri India ha ka snong Moirang ha ka jala Manipur. Haba keren na gani jing rakhi Menteri rang ba N Biren Singh ulapan kan mau yu senyang ba koridor balano da klawat yele lai lu jong ka ri Netaji Subhash Chandra Bose na ka benta ban plat lu ye ka ri na ka jingsin sha jong ka sarkar phareng ka sarkar Meghalaya nin ka singi kala ong ba ka examen HSSLC ngan ong biang HSSLC ka bala bu ban sedang ha ka khanri tari untau banaya yong kan ya bet kumala penben haba kren ni ginong pathai ku bor hadin bawai ka jingi lang kami bnya usumbut menteri rang ba ka Meghalaya uba pres tuntun song ulo ong ba ka sarkar kala ai hukum ye ka tanat ka khot ka kya bakan ya shaprang ba penklan shushu ye ki sinjam ai tika yada ye ki patba ulat ka Meghalaya Satyapal Malik nin resmi ulayo opdiang ya kadus ka baar jong ketika ya dan COVID-19 kata ka Covishield Civil Hospital Shillong hadian bula dep yo ya kadus ka benungkong hau benai belala ulat na kuntu ya baro kinong snong bakinwan sakmat ban pediang ya kani ketika ya da klem kanunu jing artatin bat ban ai tika ya ladi ya kasngi snam tumai he preng kijat bindri Bengali bat Assamese on rakhi menta kasngi katkum ka almanak tenrai jok kini kijat bindri menta kasngi ki pediang yu snam tumai khat saus pa arpupra bat ki rakhi kum ka poila boshak ka nobo borsho bat ka rongali bihu ya ka bohak bihu on rakhi hakeleng ka jila Assam da ka bubut nanti ki kendon ya dan COVID-19 ki pat ba ki ai ku blai mat kliang ha ka ni kasngi lek men kari India ka kenma buram yu nong sandur ya kariti senchar kari Dr. B.R. Ambedkar ha ka lengku singi kha ka ba sispa lai pho jong nure kraw ning kasngi Dr. Ambedkar ubalong uriu sajan nong san perthei uriu stat ha ka khen ka dia bat unong thau an ya ka emnang salang ubala thau thumairu ya ka ula treshitam da ka ba minat hasilin terga jing in ko jong u ban penduk pendam no ya ka jing per ha pedeng kijat ben riu ha ka emnang salang ka balong da ka jing sa nyan ben jong gitu ba kham tulat ba ki ba kham duna Dr. Ambedkar ulalong menteri jong ka tanat an u benung kong jong ka ri India hadien bakari kala yo ya ka jing lat lu bat ladan ha ka bentak ba kongsan ha ka jing sandur ya ka riti sen charge ka ri ka sarkar Meghalaya kala ai hukum ya ka tanat pulit bat ka tanat transport banom sha ai ki trok ki bakit pelat bot bakan ya lembaga jingking daily ka ba hadwar sun ha ka surok Shillong bypass haba pentip ya kani ning ka singi usembut menteri rang ba oba pres tuntun song haba yetu ikilat pathai kubor ulong ba ka sarkar jala kala yu jingtip na kaliang ka National Highway Authority of India kata ka NHAI ba ka BRO ba ka wei kaliang jong ki jingking kala kedia kumta usembut menteri rang ba ka jala ula banjir badai ben penting kena ba kanam dan ki kali ki bakit palat ya ka sau pho metric ton ki ban ya halor kani ki jingking lem kumta kani jingking kanum la san chu kat tu ni ko kubor lakut ke Belawan Shapina ka All India Radio Shillong